hatu kam kordor kadustur ulong shua ne kam kordor kajat bynriew lada kam kordor kajat bynriew ngakan tu pat ngaya werepi pan thau no da ka an pan yata ya ka jingkit khun rei khun pongka ki kenthei khasi thau an pan yata ya ka jingyap shitengpor ushnrang khasi thau an pan yata ya ka jingroi ki khun thobran thopan thoriao thoreo ha ka jat bynriew khasi thau an pan yata ya ka jingya nyuti ki kenthei khasi thau an panyata ya ka jingdi kiat ki kenthei khasi thau an panyata ya ka jingchile ka jingdi kya ti drop ki samla khasi thau an panyata ya ka jingyap jingkur ki shinrang khasi bat thau an panyata ya ka jingkni no umenter ya ka kamai ka chi ki traishnong bat thau an ru panyata yu khun shinrang khasi naka jingdi buai jingdim si ban jingden thau bilo kya hasurok ban thau an bo shinrang ru uyaran kan bat ki kenthei tikini kilong kimat kiba ni kumbari beru idei bandawa bat banle ya kane khnang ba kanlong ka white lam arliam sarti namta kari bat ya kajat pedu baru kawai ba ngayu i nakapor sakapor bat ni i undei tang manga ri bangi i lang nakapor sakapor ba ka jingring stop bat ka jingring swai jong kajat berkosi jungi nakapor sakapor ni lanang telot bat dakane ba kumki nong yalam jong ka jela baru kawai to ale ngin kyndit bynriew no bat in phai khmat no shakan ka phang bat shakan ka lenti khnang ba kari bat ka jat bynriew jungi kan om du jai lano ro di tangkini ki jingkren bat ki jingpen kan mau ka juma ki parit di ngai skam leng ba kini ki jingpen kan mau ka juma yo ba sisin kasim ngidang la ban lai na ka jingur jinghap pangila ban lai na ka jingring stot ring swai jong kari bat ka jat bynriew bat nin lai na ka jingkreu bat nin lai na ka jingsha bam ksan sha ki ne ki wei bat ki jat bynriew ki wan bu hai snong hapu thau hapu kari bat ka jela bro kawai ti tangkini khupli sibun khupli sia jarnu to sane pet bat to sane bisa iwei kat ki ba la ban don ki skor bat kat ki ba la ban don yala ka jong kam sin kum ta usipai ban yada ya kari